Kanigiri ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nongati walang. Kinigilong kimar ki bukong san jong ka khubor mentakastep. Anon pli Menteri Rambadu kari Narendra Modi ki project ki pher ha Manipur lasai kesengi. Betha ke Sarkar India ya baro ki jalla ban penbiangi ki hospital bat ki jaka aijing sumar ki besipor kom ke jing penkret lepa ya wanin shop biang ka klam COVID. Badha Arunachal Pradesh persang borba ka Sarkar banyak pendep no kham klo ya ka jing tre nak benta ka kat lingsun holongi. Hashwa ba pinyo asngau ya ka khubor ka babanya sngau bhawan cha ashkor shwa ya ka ni ka jing penbena. Kan bagari India kalau tahu history dah kapa pendep ya kejing IT ka hadu palat hispa kelur teli penyedan ke COVID-19 ke All India Radio ke ai khuble yero ya baro ki doktor ki nurse ki syakri ki ba khamat ba dia baro ki brio ki bela dep IT ka bat penlong ya kejing thumu ke bajom wala kari kala kan josha ni ka thong ni pen kan mau phi ki nong sngap baro ba ka ji kon persai ka thama COVID kampat kut satya ni kat pat ipi ki perlok nong sngap ban pendep ya kejing IT ka baro arwat kham kloi kat bala pada ka jogo por banyarap lem ki wei bakin yo tika ha baro ki tamasale kemen ken mawan bot ya kini ki lightly ki jing tha ki basuk ban bon deng bhai ki mask ya paji para briu sat bhai lagi ti bar kadur khmat man la ka por na ka banta ki jing tip ki bakham nya ki beide ka COVID-19 phila ban phone hi ni ki national helpline number not iwe ar like and die hinyo pranot sau rio lani iwe not nyo san ki nombor ajing rap ki belong kerpang na ka banta ka jalam meghalaya ki de gini iwe not pra but iwe not nyo not mentapat punya sngau ya ka khubor ka babanya Menteri Rambadu kari Narendra Modi in wan sha ka jala Manipur ba Tripura la shai ka singi ha ka por ko makhat wei ba GAA mistem Menteri Rambadu in wan man bu e mong nongrem na ka banta arfu arteri ki project kampan roi ki ba kot palat 1,000 praspa klur tingka ha Manipur umori unpli khalai teli ki project ha ga jing pulut konsep ka bala bu dor 1,000 praspa san phoklur tingka bat unsa bu ru e mong nongrem man sedang ka jing tre ya khandai teli ki project ki bala kot shaka 8,000 khandai spa san phoklur tingka ki project trekam ki kenthop ya ki jingte surok ka jing penbiang ombam umdi ka kot ka khya ki kampan roi ha ki jaka sor ka jingte yeng ka jing aji kai ha ka trekta ka jing tiwi ka kol shor ba kiwe ban penklan ya ka jing penya sok ba kiwe ki benta jong kari Menteri Rambadu unsa bu ru e mau nongrem mante ya santli ki surok ba lani ki national highway ha ka jing pulut pensep ka bala bodor 6,000 news pa klur tingka bat ki bajrong palat 10 kilometer Namar jong ka jing nang kiyo jong ki nongpang ki bayo yu khanyang COVID-19 ka Sarkar India ka labatha ya baro ki jilla bat Union Territories ban penbiang ki hospital ni ki jaka aijing sumar ki basipor khanang banyo penklan ya ka jing penbiang na ka banta ka kot ka khya yo one shop biang ka klam ha ka shithi bela phasha baro ki chief secretary but health secretary jong ki jilla u secretary na ka tanat jong ka kot ka khya u Rajesh Bhushan ong bala man permi ya ka te ka la trekam da ka bai trelang ba ki DRDO CSIR ki hospital Shimet bat ki seng triman songba labatha ru ban bishar biang ya ka longkaman jong ki hospital bala penkerpang na ka banta ka jing sumari ki nongpang COVID bat bakin long ki bala khre lepa kadang ru ka jing ai jing mut ban kham pikir ha ki than nong kendong ba ka jing sumar ya ki khilung khana ka Sarkar la batha ya baro ki jilla ban penthi kena ya ka jing penbiang ki dawai bar ka oksigen ha baro ki jaka ai jing sumar Ubushan la pen mau biang sasisen ba ka Sarkar kan yai beteng ka jing kersan sha baro ki jilla ha ka jing khun persai ka khlam COVID-19 lai jing modru ki jilla ban shimye ki yeng basa ni ki hotel par ki ki yeng ki bala ban pen kala sha ki jaka sumar ba shipor nak banta ki nongpang COVID Katmat trekam jong Sarkar India ka bakhmi eka kot ka khya minin ka singi kala pentip ba kala dep ai palat hispa 100% klur 100% lak ki dawa yerana ka COVID hakaleng keri tat haduk menta minin ka singi palat 100% lak nyo pusan hajar ngut ki brio kila yo ya ka dawa tika COVID haki benta ki ba pher jong keri
Kumba khandai hajar ngot ki brio kila lat nyok nyang jingpang corona menhin kesngi bar ka jingko ki brio ha ba khen kilum lang kalong khandai bu phra point r nyu na ka shispa ha ka jogo por shi hajar san spa arpusan ngot ki brio kila ngat ok nyang jingpang omicron ba thamai ha India na preng kini san spa ro phongot kila yo jingko ki ba bontam ki bela yo omicron ki de na ka jela Maharashtra kata south spa ro phongot bot sakadali lai spa san phuai ngot Laya khubor bo khanyang omicron ula pur arpulai tli ki jila bat union territories jongkari India ka sarkar kala dep ai palat shis pa san pu arkulur life way lak tli ki dawai tika sheki jila baro tat hadu menta ba ka sarkar India kala ai ki sheki jila claim dan kam jing siu aa kan kum ka jing khen bela yo ki dawai tika covid ki dang sa khat khandai klur phrap way lak tli ha ki jila bat union territories ba pher katanar ka bakhmi eka ko kya ka pentipru baga sarkar India kala nang kampen stat bat pniar shushu eka jing IT ka ha baro ko wegeri kini ko khobor ka wanspi na ka All India Radio Shillong ha Arunachal Pradesh ka jing persang borba banyo pendep no ya ka jing trade na ka menta ka lingsun holongi karang ya shat menta ya kini lapan benado menteri ki kam anjang ka sarkar India ukiren Rijiju Urijiju ong ba la penstet ya ka trei ka kta khnang menyo pendep no ya ka kam hashwa bankut usnem arhajar arpuar utai menteri sarkar ula kren ya kani kat ba udang pentip sepang ka fly big airlines ka bala penyar shishu ka kam shakri jangka ha Arunachal Pradesh da ka ba penyaso ya ka pasighat ba ka tezu lingba ki lingsun ki jangka kajing persang jangka sarkar Assam kala penmi uso ubathiang namar amshemladan ka no kes accident kali ha ka sngi ka bakhaddu jong usnem arhajar arhuwe daga babu jing mot ya ka jing shisha ha ka bagi judan shibun ki jing takho ni jing hap kali ha ka sngi ka bakhaddu jong manna usnem umantri ramba ka Assam Himanta Biswa Sarma lembat umantri ka tanat transport Chandra Mohan Patwari kila donhi daladi ha ki surok kali jong ka Guwahati ban penting kena ya ka jing shingan ha ki surok laban pen mau biang hangi ba arp khondai ngot kibriu kila yap apreng ka life way trek uno pra jo usem arhajar arpho bat ka shitrek ukula lingkot arhajar arpho namar jong ka accident kali ha ka jela Assam ki sipai jong ka Assam Rifles kila yakurup shibun ki tiar pen bethai na Saiha district jong ka Mizoram tamare yo ya ka jing tip ka bathikna ki sipai jong Assam Rifles da ka jing tre lang ba ki pulit jong ka jila Mizoram kila pen nong ya ka jing khanda ka bajur ha ka ba ka jing persang jong ki kala long ka bajam shibon ki tiar pen bathai lalap na ka snong mohre ka ba hap apo Saiha district jong ka jila Mizoram la IT ki mar baro balay kurup hakti jong ki pulit ban pen long ya ka jing tokit ka babnya ka sarkar Sikkim kala penbena ya ki jing perking ki bathamai bante lakam ya ka jing sapryang jong khanyang omicron uba baro ki skaus ir menta an aila tang marshiteng ka jing bon brio ha ki cinema hall ki jaka ki lanmen ki jaka bam ki jaka khapsinyo ki hotel bat ki be ka jing lom brio ka ba hakanu kono kom la ban penlong tang sanpho na ka shispa bat la ban le kata tang andala yo shwa ya ka jing bet na ki deputy commissioner ha Mizoram prapusa mut ki brief le thmai ukhnyang jingpang covid min ne gasngi ka baduna hadu shispa prapu ingot habai nu jor bat kasngi ke bahshwa shilak sabhui hajar news pa sab khandai ngot ki brief ke la kem ukhnyang jingpang corona haga jala Mizoram tat hadu menta ka jingya brief no ka khlam haga te ke jala ka long sanspa sabhun riungut hadien ba arngot ki la khlat no min ne gasngi Menhin kesengi shispa argo kibriu kila lat nyok yang jingpang bar ka jingyo jingkot naga klam covid ha Mizoram kalong shilak life khandai hajar sauspa prapu prangun kata khandai pu pra point saunot naka shispa ya ka Indian National Army INA War Memorial ni ka jaka pensa anami ki shipa ya khunthma lala pendep ya ka jingte ha moirang ka bahap apo Bishanpur district nalor kata ya unar pening lama uba jrong tam ha kathan chete lamingi lada pening hamoirang
Ya kani lai thua do menteri ramba ka Manipur en Biren Singh. Ka moirang ka dega wei ne ki sorret ka badan ha Bishanpur district jong ka Manipur bat ka jengai kumba 100 kilometer shathi na Imphal. Katu kani ka khubor kalakun bakalawan shipi na ka All India Radio Shillong. Sengo bhavan apan menta se ka program ka banbur.